Ka-office jong Executive Engineer PHE Nongpo Division kalarakhi kajal arpan divas hanong agawri Boy District ha kabalawan bani shimenta di ki officer jong ka PHE bat GJM ki dukhat jong ki Village Water and Sanitation Committees VWSCs ki dukhat SHG bikinong ilam shnong nagishpaut ligishnong kata nalapara puragaw borkushi lalumpam sarikushi borkhatsari mausentai boragaw umtham bat nongagaw. Habakren haka program uba yu korba Executive Engineer PHE Nongpo Division uloong bakajal arpan divas kalong kalat ban penkenmau ya kajingkit kli lang jong ka sorkar bat kipat ba ban pentikna ya kajingdon jong ka umdi ka bakhot ka bashingan bat ka bane. Ula kentui kipat ba bakan shimbentalang haka jingeda ban sumar ya kitolong kitangki bat kipai kenang ban pentikna ya kajingpen poi ka babed bat ban kiar na kajingpen lut ka ya ka Hakani kasngi la itiru yaki asset register but scheme handover certificate shaki VWSC jongkish paut ligishnong. Shosho la sam yaka best performing JJM Village Award shaki light ligishnong kata sari khushi borgaw but borkhat sari namar kajing tray baha jongki hakajing pentray kam ban penek pensa yaka jal jiven mission. Na pelongru yaka jal Sun Club pledge but pen yaka rukom test yaka jing khot jongki umdi ling ba ka field test kit. Kipat ba kila yo aru kajing pensyai halor kajing don kam ban pet bat sumari krukam sam hagishnong. Ya kani ka program jal arpan divas la pelong ru akashnong D1 Riboy District ha kaba kinong shimenta kila shimenta kajing lang ban penek pensa ik scheme sam bat ban penklan ya kajingit kli jong kashnong ha kajing da bat sumari ko umdi. Kajing penlong yang ka program hagi shnong baper kalong shibenta ban pensyai bat pensngau thu ikipat ba halor kajing don kam ban yadai kitalong bat ban pendon kam hok ya ka umdi. Ya kajing don kam ban pendek sa ya ka bat pendon kam ya ka da kajing dikli ayin ya ka ilang salam jonga Asul jonga bat ha kajakatre jonga nang ampun surwaka ya ka bat nang penslur ya kiwei bat pendek tersa ya ka nang penlong ya kitulong dibakoi bat dibalai na kajing debo nakular ya kani om tang nakatin Rey dan hikam Kum ujal raksha Akular Banmo senyang Ban penlong Ya kujing sumar Ya kaum Kum rakam Kaba upai ba baro Un shimtilang But test for free residual chlorine kini lightly kijak test ki baki budin yang ni nadu na central room ma amba ngim sha budin re kasnong ka sha budin ma nambar ba ki pet ya ka report ma lada tap report takamut kasnong jong ki kala le test takamut kani ka kit ka baki ai na central kam shim la le no ma ki snong ki la penun kam hok ya kan ma sha monitor ma nakatangadaw kolong kabadon kambah bangin tes ti kumbang laong kita kicak tes di badon kambah kilong ke water pH ke turbidity batka free residual chlorine ma ti kulum kuman subatai kana magadum shim ya kapor lada pila da tes balada pilap ya ka report bakalong palat naka limit kan bani mengilala penlong ya kini ke program ke job hoi dona kiwe kishnong kim shimla ya kapan poi dan ya kapan imla bantip naki kidaw haba jong isar kila khot kila ai jing tip longba jing shisha ngistu bakani ka program kapangin hap celebrate dengan hang ba ya duna ki nong shnong ki bawan lani ki shnong ki bawan rei nganget scam balang ni shakman ladang idon kini ki bakum kini ki program na kalang jongaru akerpat batun sohaban himkia la kalong na ka PHE ni na PSC na kiwi ki department namar ba klam mangi kinong shnong inam laban ban job namar haba ong pi
katheu nak tajung ki publik tang ni dan hang ni ki wala kalian jong PHE te hang dia pak ngi ba ni duna gen ki publik rito wala ka taru ki su pher ni ki bawal hang ni ngin ra ka khubor ka jingtim nga di nakaliang jongi na po ka borkang mi su kemen ka bangiyo e kani ka hoi man syua por bangi pat yo ya ka ngiyo ya ka kadon ka telong ti reh bangi la yo ya kani ka ka bangi yo na ka PHE ni ngeu dap na jing su kemen pak nga ai kble ro kisar dan hang nilai ngot kadom jer terteng ba pila treshitom ba pila penyo ya kani ka hoi ngaru kum nakaliang jongai long kemi ngajuang ibinong shnong bakim dei ban pleno e ya ka kim dei ban plat kai la da phun kam phi dei ban khang tu kop la da phim ngau bahar ban thiet tingiru nakaliang jong ka shnong yale hi ban dipet mong irang ka shnong mangin penthiet ya kitiki kop dia sekawai ru kecing kepat dengan kolong bangi baru ni kibam simyo e ka umru wana musgawi e kumalang isar rengin simkhya ngin ya petlang ngin ya trilang ma nang nu kidang kijaka kibasniu ngin ya le ban penbahal ngin la ban ngin khat ngin pentip Siapa office nang pinyo ban pa ki master role tingadap ka jisu komen nam ta kan ka jingyo ka namar mun shwa ho istu ba nimdan ringi hapo borkang na dun shwa ngi dan ka balala kaduna ringi dang yo mentaru idan ro ya ka private teng haba ka jungot ka ka bawala kan ka JJM namar bara kapol ka bajar uslap tingi yo ya ka private ngadap ka jingkemen mangiyo ya ka reola dang pahokan ka no ko ka singi namla mantem yo ba kasunong jemi kan sakar naya terpan bangi dei ban sumar kho jadi telong nginang tangi dei ban sumar bahai gitu ki ya ki pai ro la dai ibas niu bangi nya le ban pentip ban yo ban shna te ngakar pat ro banang ni shakmat bangi nya trilang kenang nhìn sân đất nó cái tờ phai nó sân này phai nó khi bây giờ bạn gì nó nó sao vậy?